Ka jinghap uslap kala beteng mentala lais ni lenter ha keleng ki jaka jong ke jela kalawan ra ru ya bon ki jingjia ki bas ngosi bat ru ki jing julor jong ki yeng ki sem bat ki jing tei na ka jing tua khendo bat na ka jing shlei hakum ka wei ni ki jingjia tua khendo ka bala yo ban lum ka dei ni ka jing tua biang ka kenro jong ka wei ka madan ka badan ha ka snong madan laban kani ka jing tua ka dei ha ka sin ka ba ar bat kani ka jing tua ka dei ka bala jia ha ka met jong ka lai phuai tarik ujimang arajar ar pusan bat ka jing tua ka baning kong pat ka dei ka bala jia ha ka lai phuai tarik unailar ar hajar khatsan ha ka jing yo ban lum khubor lingba ki dor ki ba yo ban shon lala ban yui ban ka jing tua ka kinro ki yeng ki badan hasenda ki lalat thau lat no ka pan khana nalor kata ka children's park ka badan markhap bat kani ka madan ka bala pli pat ba arsnem menshwa kala lat ne ka jingsha penjulor la ban penkin mau ba dang ha ka khat wei tri ku ka laling kot arajar ar pusan u MLA jong ka South Shillong constituency u ba san bor shulai udang shudat ban bu yo mau nong rem ne ka benta ka synthetic football turf kabala yo jingerap pisa na ka special plan assistance scheme kabala kot haru san poin arpo hendreu kelur tingka Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya